Ale perlok mentang aku aban yatu happy ya kaneka kubor ba ngadai uba di yaki kenja sentiu ki baper hendrai ngakwa aban ong happy baro ki perlok ki ba tiet yaki sentiu ki baper laki de ki sentiu klau len lane ki de ki foreng te hakne kapor ngakwa aban yatu happy ya ka jinglap ka jonga ba ya une usentiu uba kerteng u poli dota hendrai kumno une usentiu poli dota ula ban pu ya ujaj sentiu uba kerteng u dendrobium orchid bat ngasiam ro ba une usentiu uba dai u rapido pora une u sentiu rapido pora umet jong une usentiu udai u rapido pora nrei usentiu ubapu ha une umet jong une pat udai u anthurium te kumta ngia kane ngalap ya kejing sisa ngasiam hakiyau ki hat ki badi madan ya ki jai sentiu ba kumno kine kinong di kisngau tenat ban le ya kum kine ki benta te kumta ngakarpat ya phi baro lapide kinong di to di dakahok khnang ba ka jing kamai bat ka jing di jong phi kan long ka bayene bat kinong thiet ro phen snga bha banda bishar bha ba phen lai na kine ki jaj jing thiet ba ki bade ki fik namar ba ngalah keli ya kador jong kine ki sentiu kador ka jong une u sentiu u polidorta uba mi usentiu dendrobium usong dor hakador kebasan spa haduk nyur spa iwei bat une usentiu uba kerteng u rapido pura uba mi ya usentiu anthurium usong dor lai spa haduk san spa te kumta ki parlok kinong thiet lada phim bisyar benya ya ki sentiu ki ba phithiet yo le se ba kapla jong phi kan sasat ei bisyar lada phithiet nanga bat bisyar lada phithiet na ki weiru te kumta kan ne ka dei tang ke jing pen bana ka khndiat ka jonga nganong ya phi ki nong thiet sentiu bat ya phi ki perlok baro khublei sibun